Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Kum shi bynta ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kin long kiba leh khuid khnang ban ïada ïa lade na ka jingïabit u khñiang jingpang coronavirus, ka Hynñiewtrep National Youth Front jong ka Madanrting Circle ha ka 3 tarik u Ïaïong 2020 ka la noh synñiang da ki portable wash basin lane ki jaka thet kti ha ki lai tylli ki shnong ba kynthup ïa ka shnong Mawlai, Mylliem bad ha Madanrting. Ha kane ka sngi la sakhi ba la buh ïa kine ki jaka thet kti, la ïadon lang ruh ki nongïalam jong ka seng samla Madanrting, ki rangbah dong, u rangbah shnong ka Madanrting u Bah Alves Kharkongor, u president jong ka HNYF Madanrting u Bah Donbok Dkhar bad kiwei kiwei. Ïa ka um ban pyndap ha kine ki top um la noh synñiang da ka Water Tanker Association Madanrting. Ha kane ka sngi ngi ïadon ïa ine i jingkynduh lang khyndiat tang shiphang. Kata ka long ba nga shuwa ïathuh ïa ngi ki nongshong shnong hangne bad ki nongshong shnong bad ki seng samla ruh ba kane ka sngi ngi la ïoh pdiang da kaba sngewnguh na ka liang jong ka HNYF ïa kane ka Sintex bad kane ka stand kaba la shna bha kumne, ïa kaba la aiti sha ngi ka shnong, ïa kaba ngin pyndonkam ha ka bynta u paidbah ban ïasaid kti hangne. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka seng baroh kawei kaba la kit khia ban ïarap lem ïa ngi ka shnong. Ngi pdiang ka jingsngewnguh bad ïa kane ka kam, ïa kane ka jingai sngewbha ka jong ki na ka liang ka shnong ka shim ka jingkitkhlieh ba ka dei ka nongkynti jong ka shnong. Bad na ka liang ka shnong pat te ngi la pynbeit lynti hi ruh ba kat ki dong kiba ngi buh ïa kine ki top bad kine jaka said kti, ngi la shaniah pat ha u rangbah dong jong kata ka dong ïa kaba kin kit khia na ka bynta ban peit ban sumar ban don mano mano ïa kaban pynjot pynpra ïa kaei kaba ngi buh na ka bynta ka jingbha jong u paidbah. Nga shuwa ban ïathuh ïa phi hangne ba mar shu ïoh ïa kane ka top hi na ka liang jong kane ka Water Tankers Association kaba nangne pat Demtring ruh ki la ïaphone ïa nga. Ki ong ba na ka liang jong ngi ko ïa kaba ïarap ban noh synñiang ba kata ka long ka um kaba donkam ban pyndap ha kine ki top. Ha kano kano ka por ngin sa shu pyntip ïa ki ïa kaba kin wan ïa kaba pyndap ïa kane ka um. Te na ka bynta jong ki ruh na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ba ki la kloi ban wan shakhmat. Ha kum kane ka jingjia, ha kum kane ka jingeh ïa kaba ïarap lem ïa ngi na kaba pyndap ïa kine ki um ha kine ki top kiba ngi donkam ban ïoh na ka bynta ka jingsaid kti jong u paidbah. Ïa kane ka por nga pyntip sha phi nongshong shnong ba kane ka top kaba don mynta hangne ha Block C, nga aiti ïa i rangbah dong Block C ba naduh mynta ka sngi in buh ki volunteer jong i ba in peit ba kane ka top kan long kaba dap ka um, kan biang ha ka shnong, ba kan peit ruh ïa kine ki nala nangne ba kan tuid ha ka um kaba dei. Bad ïa u paidbah ruh ba un ïa pyndonkam hok ïa ka. Ym dei ïa kaban ïa biah hangne, ym dei ïa kaban leh kti ïa kane ka tiar. Ong ka dei ka mar kaba ngi ïoh ei ïoh ngi shu pyndonkam bakla ïa ka. Hynrei ba ngin sumar ïa ka na ka bynta ka jingbha lang. Hadien ba ngi la ïakynduh bad ka Health Department ryngkat bad ka Deputy Commissioner, ngi la ai ka dorkhas ba ngin ïatrei lang bad ka sorkar ha kum kane ka saw ka sien jong ka ïap im jong ka jaitbynriew. Te ki la batai ïa ngi kumno ba ngin leh ïa ki voluntary contribution da kaba long ki online influence, medical volunteer. Te ngi la wan shakhmat ban aiti ïa kane ka Sintex sha ka shnong ka thaw jong ka shnong Madanrting. Bad kane kan dei ka jingsdang bad ngin sa hiar ruh sha kiwei kiwei ki shnong kum sha Mylliem, sha Mawlai bad kumta ter ter. Te kumba ngan shu kyntu ïa ki paidbah bad ngin pyni ruh ïa ki instruction kumba ngi la ïoh training napoh ka Health Department. Ïa kaba nyngkong hi shuwa ban said kti phi dei ban khlaiñ sabon sha. Hadien phi dei ban leh kumne, kumto, bad dien bad khmat, khamtam hangne ba shong khñiang, hangne ruh phi dei ban sait khop kine, kumne, kumne. Nang kine ruh thap kyrjaw bha, da la dep nangta plie parom, da sait ba ai ba ïa kane ka um, kan shoh bha ïa kine ki kti. Plie ka um, kyrjaw, sabon, kan da la kham khak bha. Sa ai sha kumto, shut sha kumne. Kaba ar kumto, kaba lai, ha kine ki khap, kiba bun ki shong bha ki khñiang, kumto, kine, iwei pa iwei, hadien nangto, kine, ka ai wei kane ka um kan shoh. Halor kumne. Bym dei ban ñiad snoh snoh ba ka lyer. ba kan rkheng. Te sa kawei ngi na ka liang jong ngi, ngi kyntu ïa ka sorkar da kaba ai jingmut ba ha kane ka jingkyrduh bam jong ki paidbah ha baroh kawei ka jylla, ngi kwah ban ai jingmut da kaba phah plie biang ïa ki Anganwadi, da kaba hikai ïa ki shnong ki thaw ban leh ïa ka social distancing, ba kito ki ban shet bam kin ai bam ïa kito kiba duk, ym dei re ïa kiba don ba em. Da kaba plie ïa kine ki Anganwadi, kine ki mid day meal, da kane ngi lah ban tem ïa ka jingduh ïa kane ka marbam. Jait da ba ngi leh kumta baroh khoit ngin ym ïa thngan re. Na ka liang ka tang hapoh shnong Madanrting ngi buh lai. Ha Mawlai ngin buh san, hapoh Mylliem ngin buh lai. Bad sa sha kiwei kiwei kino kino kiba don jingkam jingïarap, haduh u khaw, haduh u phan kine kumta ngin ïarap ïa ki. Ba ngi lah pynkhreh ruh ba la ha kano kano kan wan lyngshop ngi lah long kiba pynkhreh. Ngi kyntu sha ki paidbah jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei ba sngewbha shong ha ïing, nym kumta phin sa pynsaphriang ïa une u khñiang jingpang. To long kiba tip kaba husiar, shong ha ïing lane phin poi hospital, lane phi kwah ban pynpoi ïa ka dur lajong hapoh photo frame. Tang katta hi. Khublei shibun, shong suk shong shngaiñ, ïada ïalade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun.